Check. Praise the Lord. Sige sin biang ka jing kublai pi baro ka kerteng hani por ka dei kerteng jong kubor hani por ka dei kumno ki briew kiba hashwa Khrist ki yo jingpynim lani kumno ki briew ha testament barim ki yo jingpynim kumno ki yo jingpynim dan ki bayo dan ki bom yo hari kren ki to ki bayo jingpynim kumno ki yo jingpynim ha testament barim haka shiti ban kong jong Petros ko nong ba nokong ga khot ka ba khandai da ka ba pediang ya ga jingkut jong ga ngeit jong pi ka bolong ka jingpynim ye ki men sem jong pi shapang ta ga jingpynim ki noi thul pa ki da wat bnya biang pa biang ki ba da ye thul pa shapang ga ka jing ai ka ban sawan shapi ki noi thul pa ke ka ba ki kile ka u Petros batau ong ki wat bnya biang pa biang thik pa thik ki wat bnya biang pa biang thik pa thik shapang ke ki wat bnya u Petros batau ong ki wat bnya shapang ka jing ai ka ban sawan ki da wat bnya bat ki da yatholpa prophesied yatholpa ki da yatholpa shapang da ga jing ai ka ban sawan kamut ka kam jong ki noi tholpa ka dai baken baki yalap ya ka jing ai ka ban sawan ngeit ka sha an pule biang shapang da ga jingpynim ki noi tholpa ki wat bnya biang biang ki badaya tholpa ro shapang ga jing ai ka ban sawan shangi ga ga kam jing ki no tholpa ban wat bnya bat hadin baki yo jing tip shapang jaka ki ya tholpa shapang ga jing pynim ka ban sawan ka jingpynim ka ba da ka jing ai na ta ra Petros ong ki tholpa phang da ka jing ai ka ban sawan ki tholpa phang da ka jingpynim ka ba wan da ka jing ai ka mot ka jing yalap ya ka jingpynim ka ba da ka jing ai ka don nado ka kitab barim hynrei kumno layalap shapang jongka kumno haga no ko dor layalap ya ka jing ai haga testament barim don bon ki rukom yalap yaka da ki nong tholpa ki kren ki tholpa shpang kata ka ke nuksa u Moses kumno u yalap shapang kata ka jinga ka ban sawan u yalap ka banungkong ka bo yalap ka banungkong ka bo tholpa shpang ka jing ai shpang ka jingai khau Khrist ka dei da ka ba u kentat ban khot yiladi u khon uksiu jong paro u mi na yings em mana ka ni nga ai jing kai shpang Moses phang kata le sngap do jing kai u Moses u mi na yings em na ying jong u paro ban sha shitom lembat ki briew jong blake mot bat ki Hebrew ba la nyau ye kata ka jing sha shitom jong u kum ka jing sha shitom u Khrist hello la nyau ye ka ba ga jing sha shitom u Khrist te le se don prenja pegi bom pat pej ye kata ka jing hikai an ju pen ep ga Hebrew no bakat we glory to God bakat we ga khot ka ba arpan reu u Moses u da nyau ba kata ka jing nyau ben jong Khrist kalong ga spa ka ba kam kraw ban ga spa ha Egypt ke ga ka jing nyau ben Khrist ka jing nyau ben Khrist ka de ka jing jet jong Moses ban sha le ben ban sha i ben lembat ki briew jong blay bat ki Hebrew hari Egypt ban sha le ben nagi Egypt u kloi yala de ban kalalong umrao bat ye kata ka jing jet jo ban long umrao ban sha i ben dagi Egypt
ya kata lokot ke jing sha nyoben u Khrist. Now pimlap bagadon kata haga pimlap bagata kadon ha kitab Exodus. Pimlap ha kitab Exodus balo pimlap balo ong ha kitab Exodus bagadai ke jing nyoben jong Khrist. Pichuyo i ba u Moses uhun ban sha si tombat ki briew jong blai. Hare haba unong batai ke sti jong Hebrew shiginong Hebrew u ong bagatu ka de ke jing sha si tom jong Khrist. So lada unong tho ye Hebrew u batai kumta kemut ngidei ban ngeit kumta. Lada ngim ngeit kumta kemut ngim ngeit ye ke jing tho jong nong tho shigi Hebrew. Ngeit ke shay. Lada pidon jabing man perkat kadai ban shay manta. Barhaga sti gani sti jong Petros sti gaban nukong jong Petros kalau menukong dekot ke basipo ke boong kinoi thul paru ki kren shapang gata ka jing ki daya thul pa shapang gata ka jing ai ka bansawan ke bemot kinoi thul paru ki lap ki thul pa ki lap shapang ka jing ai tambah gade ka jing ai ka bansawan ki briew ki day ban ngeit haga ni ka jing ai ka bansawan wat haga testament berimro ka don ka jing ai u briew yo jingpynim omda ka jing le ye go hukum u yo jingpynim da ka jing ai hi wat haga testament berimro glory jing sha ga jing ai ka wan haswa ye go hukum namar la penksan yo Abraham da ka jing le baru Abraham udon haswa jong ka hukum ke mut ke jing ai ke don hagi kitab Genesis nado ke kitab nado sedang ke jing ai ke don so ke kam jong Abraham ke kam jong ki prophet ke dei bakin yelap ye kani ke jing ai ke ban sawan dan hynrei ke ba pela de gini ke ba pide ban berkat ke dei gini pimlap bakin noi tulpa lanu Moses lanu Abraham ki yelap syapang kata ke jing ai ke ban sawan Pimlap ya gadkhot ke boong direct kumta ba ki lap ya gajinga to ngeit hau Jisu kim ong kumta namar kim itho kim tibbo tau Khrist ban suwan un kerteng u Jisu kim tip baga kerteng jong uta u Khrist undei u Jisu kim tip kito ginong ithol pa baro ki ithol pa haga testament brem kim tip ba uta u Khrist un kerteng u Jisu ka kerteng ju kalong u Jisu no. So, ki klem ya lap daga boong ngeit haga kerteng Jisu ngeit hau Jisu ki klem ya lap kumta namar kim itho yo Jisu kabaki ya lap kade ga kubor shapang Khrist baka de u ban yap shwa hadin kata un samipat kata gade ke jing lap shapang ka jing ai shapang ka jing panim ka bajar ka jing ai agad khod bakhat we ka ong kido wat searching what manner of time the Spirit of Christ who was in them did signify when he testified beforehand the suffering of Christ and the glory that should follow. Now, kaya kam jeng ki prophet kadai bakin wat searching ki wat syapang kata gapor kaba kum kano kata gapor kaba on sa penpau yo Khrist ki wat syapang kata ba Bible kong kida ye tulpa do mensemu Khrist the Spirit of Christ who was in them did signify kemudian kida ye tulpa ki prophet kida ye tulpa do mensemu Khrist kemudian mensemu Khrist udon ha ka testament berimro hynrei hynrei utau mensem jong Khrist syam jia umpat syam la pendep ya mensem Khrist kadai betang kadai kawan tang hagerukom jong keserniu kawan dah hagerukom jong kejingkular kawan hagerukom jong kejing tulpa mensem Khrist wan hagerukom jong kejing tulpa hagerukom kum keserniu hagerukom jong kejingkular mensemu Khrist udon haki nong itulpa na pe kan khot khat we gong mensemu Khrist udon haki udaya tulpa haba uda ai ka jingpla shua
uda ai shwai ka jingpla shapang kata ka jing shashi tom jong Khrist kemudian mensim jong Khrist ubadon lagi prophet ka uya tolpa shapang ka jing shashi tom Khrist bat shapang kata ka burom ka ban sebut hadin ka jing shashi tom jong Khrist ka khubor jing aga kumno ki briew ki yo jingpynim haga testament barim ki yo jingpynim da ka ba ki ngeit hau Khrist hello ki yo jingpynim da ka ba ngeit hau Khrist ka jingpynim ka don tang kerteng Jisu don hawai pat ka kerteng don hawai pat ka kerteng don hawai pat ka jingpynim ka don tang hau ka kerteng u Khrist Jisu hynrei kumno gitu ki briew ke testament berimpat ki bom syam la itho yo Jisu ki bom pat syam la itho yo Khrist ki bom iohlad ban ngeit ho Khrist kumno jipang jaki ka khubor babha gani wat hakiro la yalap yo Khrist hagrukom jong ka jingkular hagrukom jong ka jingitolpa unono briew bangeit haga khubor jong kinong tolpa ungeit ho Khrist la nyau ya kata bakadai ka jingeit ho Khrist amen hallelujah unono bangeit haga khubor jong kinong tolpa kay ka khubor jong kinong tolpa ka khubor jong kinong tolpa kadai ba ki kren shapang Khrist kumno ki kren shapang Khrist baka day uban shashi tom shwa hadin gata unsarung shaga buram kata ka khubor jong ki nong yitolpa ngakhlepa mga ngan puli biang kenapa kan shy kidawat kon khat we kidawat ya kaba kum kanu kata kapor kaba umensim u Khrist udon haki haba ki de yitolpa shapang kata ka jing shashi tom u Khrist bar shapang kata ka buram kaban sebut hadin ka jing shashi tom ngakhlepa mga u Petros u batai ya testament berim u Petros u batai ya ki jing tho jong kinong tolpa borong ki nong tolpa ha ka jing tho jong ki elap shapang u Khrist oh hallelujah nagata ka daw ka jingpynim kadon hau Khrist haga testament berim ro haga testament bathamai ro nabam don jingpynim haga we pat ka kerteng da ka bala ban pyenim yo briew yo bah beneng apo ka beneng ka khando japo ka khando da ka bala ban aji mingi like na ka kerteng u Jisu so ka jingpynim kawan hau Khrist ka jingpynim kawan da ka jingeit hau Khrist but u ne Khrist u kerteng u Jisu u Nazareth ka khubor gade gani kumno ki briew haga testament berim ki yo jingpynim lene ki briew ki bahashwa Khrist ki yo jingpynim da ka jingeit hau Khrist he hallelujah le ngap ye jing kai ke banungkong ye ga part 1 ye part banungkong but ye ga part ke baar but menta gade ga part ke balai ngin sekendo hawai part ke video ublen ker khuipi amen